Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kajing siang do bilat ikan ala jaga surak hagashnong lum siam kalabu jing ekipat ba nong shnong haglet kawan. Hari nagalyang juga executive committee jangan dorba shnong lum siam kala kerpa ekipat ba nong shnong bakin long biyai sha tar hadu ban ladap tre pendap. Urang ba shnong uba ek hong pai berus ketri shnong jangan shnong lum siam uba KP Pawa klet hu batang shudap siang do bilat yakinala shen on supply no baniat kali. Sa rumah saya lah, baru juga pakai tren di kontraktor, di rumah kita ketoyo juga tingkat mah, disukui kecil dah. Di rumah apa sini? Pesenga amai dia ini siap ini nak kan mau cuci ini. Jangan berkat bangalong bangan bobril, bangan siu bangan balik. Menel. Dia dalong ban weng no tang yung siap ini kan penilek dan tang yung pai pun amai dia macam dia umpa. Amai dia umpa. Yang habis dan ada dan kalau istri tidak sama pasti menanya tinggal ayo buat kerja dia kan kalau kalau pakalomba jadi kali ya kita di tempat ini dulu lagi apa kemudian oh lagi sama ini sipai ini pak biar lu baru kau sipai sport dengan dadu penting ini ada sektor dan apa kalau ini nomor apa ini apa di bawah lagi deh mau kali kan ya ini dulu mungkin dum slap ini kan ayo dum lo. Nama gitu begini nama kan begini dah. Baik tidak apa biar lagi dia berfight. Nama mensuai kita itu ini ni kita dulu. Sebentar apa biar ini lihat kita kena. Sport di senapai ni senapai ni kita sudah itu beraya kan. Mau. Tanya semua. Kita mau. Kalau begini Stang pelat deh ni. Stang pelat. Kan ini mencubom nuturnya melahap ni. Baik sih. Ngamtip siu sakar kon thain rot kalau kon ngamtip. Siu rot ruang ni ngamtip ubah kum nu kibo. Dengan ni kalian di department ni tuas pakan wantai biar saya sini ni. Hagajing ide ibat kene ke surak ke bedai hagane ka chnong lom siap jongi ka jing trei kala khamslami bat kene ke jing trei long ban kaliang ka executive committee jong ka dorbar chnong gila perchang ban ye kren ye ki bor ki bahalor khamtam ye ka piludi department bahkan pen koloi kat bala te negaliang jong ka office so kala yele kat bala ban pen koloi ye kene lengba jong ki contractors ke betrei ye kene ke surak bat ngis ngau thu ba ka mariang teng ka slap khamtam hagini ki benai ki bladep ka don ka jing slap jur te ketung ngimla ban la ei te kene ka jing tre kelas lem oi ngis ngau thu ba ka don ka jing thnum ne kaliang jong ki bayai bayeng khamtam ki bede ban yai lang ba jong kene ka surak na do nan te na lat siap na station nang te ter ki ba ban yai balik bo school ki balik office ki balik tre bat kum ta ter hanrei ne kaliang ka stip committee jong ka dorbar chnong ngila perkhat menmar ba kene ka surak ka don ka option lani kila ban yai na kawai pat kejaka ki bomut ban lei lengba jong ke chnong lom chiap ki bomut ban lei chmoro kila ban yai nang tin na klaus im kin mi chmoro bat bawan maro kila ban yai na klaus im kila ban mi bat kin lei chmopat bat ki bakwa ban lei ro cha na namopat ki kila ban yai lengba jong ke nika nani nang ni na penthor na yemani ka thlik ki mi penthor ki mi biang sa moro bat kum ta ter tengi ha ban khangi ke ni na mar balai ka komiti jong ke chnong ka tip khamba ke bedon kam namala dang isya bandrung yagi kali nakani ke jaka betrei cubo menta dang dhalai lani badung yagi slab ke badang jam ke bojing ke chnong kumno ngilai kerpat arsen laisen ni ke office
te namar kita kedau ka komiti jong ke chnong kala perkhat sani bha ban khang be lingba ka jing tip jong ka police department ye no entry bat lingba jong ka office piludi ban khang gi srok ha do ba ka jing trei kala dep bat ba kini ki dahalai jongi kini ki slap ki bala dum kin da e bha khnang ba kan nom bo jing e ban trei arsen lai sen ni ga ju ga kam te kini ki jing trei kum bolong menta la deblot stang bangin clear pen khoj ye kini ki jabok jaban ki badon ki kum ki siap ki mauria bat kum ta ter bat kani stang kat tu kat ni sengi ngin clear no ikani bat ki kali kin yo ban yai lai loi ha ngi tip ba ka don ko complain ni kaliang jong ki pai ba hanre ni kaliang jong ko committee jong ko chnong ngi ha ban pe ya ka bit ka biang jong ko chnong ka thau namar ba ladang isha ban rung kulmar kan bo jing ye ka chnong te kani kalong na kaliang jong ka dorbar chnong hi ban ko committee jong ko chnong ngi kwa ba kani surok namar ba kani ki surok ka de ka ba yai kali arfu sau genta te haba ya kali arsa kunta don kam ye surok ba bha bat ge jing tri ge ba biang bat ba gini ki halai la ni gini ki slap ke bangidum ke de ban hagata ke dur ba wat ki trok ke ba he ru ke la bandrung ndala dep gene te ne kaliang jong ke chnong ngi bo ye gini ka jingkerpat khamtam ye gino song chnong ke ba ya keleng langba jong ni ke chnong lom siap ba nang ni che khmat hadin ba dep ni surok phila ban ya lai loi te sagawai ni kaliang jong ke chnong ba ndala dep kan ni surok mdi ba ong ba ni surok la he ngi la dahlai gini gi nala ba pila ban bu kali kat bomon ya kan ngi nang ni sekmat ngin strik ba bat ngin bu ro ya ki no parking namar balai kumbolong menchwa na lor ba surok karit ki bru ki bu kali ka bo ka blok ka jing blok hang ni te na kaliang jong ka police department ro kalai trelang bat gedor bar chnong la yo gini gi traffic police hang ni halat ban penyat gini kali hagata ka rukom go bedai tenani cikemat mdon ni isu tang stang kat to kat ni ki jrit ki jenat ki bangi haban pentre gini surok la deblut bat ngin weng no igenu entry lengba jong jing tip jong police department bat ngin ki kali kin yo ban yai lai loi ki jing tre ki lang khnit kan so ji ki basa tingi le ngala o ki ba benta ka tayo ngala karpat ki bi ki ben pendap no ing jing tre te halor ka jing o jing pai ba ngala so sin nei hi ka ta jing o jing pai ba te morbor ni judan yang te halat bingin penbet ki traffic e ju on ki tolong lem ki baisha lem bat ni komiti ngi dakar parre di pai ba bakin social e lem ngi amar ba ka jing sok kan long ki hadien habut mo ko ba ka long menta mo ye kren nga suthu ini kontraktor mentar ba kan ni ka crossing bingi dang le te nga thai bai monde ngin pelat no ka ni crossing te ka ya kan ni kon entry ngi la ban pelat no na do monde te tiki jing trai ke bang sa station deng ke ba jong ka bol fon ru yela daplut ki sa stang ki siap ki ne ki mauria ki mau ki ba eu ba ki de ban kit tingala kerpa ki ba ki de ban le tin kaliang snong ya kaliang jong kontraktor ngem don gunu ka jing bo mangin ong ki ba ki khamle ka ba de ban le ki la dable ngi ai khu play ki khamtam ya ka department jong ka central division khamtam engineer SDO assistant engineer ki ba cuan kha sini bat ngi bai don lem kti ka diang kat kamangi don kamangi kasnong dei maki hi ki ba don kat bat ngi kasnong ni ju train kat bat ki ngi ai khuble ye ki ne ka liang kasnong nam ta ka central division engineer SDO di assistant engineer ki blai tre system sha nam ta jungi mat kumju ru kinong sok snong ru ki don hi ki ji o rei la ju oi ki ya sha amar bangi dang phikwa ek development phide ban ya sha mahabawan ke development kamut kan don hi ki jing thot agaya ke yang ni ha kanu ru te tang da kini ki kinten kan don isu tinga su ai khublei ki nong song snong na thai na du monde mat kumju ru ki baya bayang nang ne kin sayo hi bikini ya byang kumma ku julok na du ko skining kong hi ba ki sra ba kin sedang ngila khot ki kontraktor ni tinga ong pet ha ba piti iginar pipe ladon kanu ka leakage phide ma phi ban le ha ba ki lada da ki try ki wan ban complain boni kontraktor ki le kata ngimla ban len ki pensna ki pen lada don hri ki tu ki bamwan ma dei popli contractors ki dum tep hanu ka de ka leakage jongno ka sneu jongno andre kat ba ki basni hi nang ne ngila su ong ba ki lawan ki tu ki plumber ki tu ki nong plium ba sneu jong ta ngila su ong ba khile ki contractor mangila adep nya keren te kala ban don hang ni hang tai ka jingla hang ni hang tai te kan hang jinga tre te kan num kam la ban don ka jinga su thu bakla pling juki ne te bon hi ni contractor ni ai ki jing khuble ki le hi ka bade ban le